Hakamit ka khalai tarik jilio arjar puar ka jingtua khando kala jabyang hakibanta ka surok National Highway 6 Hasonapur East Jandil District nakadaw ka jingslap jurbat ka jingpun kho ya ka khando ka barangya chakmat ha ka step ka khatsau tring katkum ka video lai I ba ka jingtua ka khando kalong ka babun hadu ka tata bat dan bok omdan kali ki baya ha ka te ka banta surok ha ka te ka por ka surok National Highway 6 kalamat ka jingsha telep khando na ka jingja tua khando ha ki khindiat sngi baladap bat lai I ba ki nonglej nongwan ki mat jing e bat haban ap ki kanta yo lik yawan kasurok krem ni ka tunnel Hasonapur ru kadap khandok ti bat hadu menta ki bor badai pe kidang yele banweng ye ka jingtua khando na ka tai ka surong